Baro Shaktika program jongkan Children Ministry at the RC Shillong. Tin ke jong play ko ang kitab proverb ke nong ka baat ko art ke dapat bahriu ko ang to hika yu khna hagalinti ke ba uday ban lai ti un am ken riat no naka wat habo na temen ban yang ngai baling ba ke ka program ke jing shakri ke benim yo ha ke ka por ke nong ke jing girl khu bat ke jing hika yu pi ke hap ke baret paro. Hallelujah! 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 Ni ai ko beliya ya phi ki para khana ki bang bending ba ka ka program bat kum joro ki bala he alasan ngai ba ublen kan khu ya phi ha ka ni ka sngi Jesus is alive! Jesus is alive! Amen! Now let us sing the song. The name of the song is Alive. Sing hallelujah, sing hallelujah.
Psalm 85 verse 9. Surely his salvation is near to those who fear him, that God may dwell in our land. Our desire is to see the nations worship. Our cry, our prayer is to sing your praise to the end of the earth. That with one mighty voice, every tribe and tongue rejoices. Our desire is to see nations worship you. Our desire is to see the nations worship. Our cry, our prayer is to sing your praise to the end of the earth. That with one mighty voice, every tribe and tongue rejoices. Our desire is to see nations worship you. That with one mighty voice, every tribe and tongue rejoices. Our desire is to see the nations worship you. That with one mighty voice, every tribe and tongue rejoices. Our desire is to see the nations worship you. Is to see the nations worship you. Is to see the nations worship you. My name is Felicia Maranyang. I'm going to read from Colossians chapter 3 verse 3. For you died and your life is now hidden with Christ in God. Thank you. Tenjong adik umi dan telang tomnya. Manpuli nakashiki Shaki Hebrew.
Nama lain kat Ufra. Uji syukur long Chúa mình nên bắt ta bắt cho bom chukut. Amen. Hello, mga nga day ipala diyang hun na midhar. Ngan rai kawe ka jing rai bat ka kerteng jang kata ka jing rai ka day be glorified. Be glorified, Lord God Almighty. Let all who seeks you rejoice. Be glorified, Lord God Almighty. Let all the nations worship you. You are most glorious, magnificent. All the galaxies beyond are in your hands. We give you all the praise and trust in you alone, Jesus. Be glorified. Be glorified, Lord God Almighty. Let all who seeks you rejoice. Be glorified, Lord God Almighty. Let all the nations worship you. You are most glorious, magnificent. All the galaxies beyond are in your hands. We give you all the praise and trust in you alone, Jesus. Be glorified. We give you all the praise and trust in you alone, Jesus. Be glorified. Thank you. Hakabaning ko kaya na ay ngu yaw blay, ya kabala aya nga sa simpat ya gane kalat ya kabansang mapedeng jofi ya kaktian ke jo blay, bat na ay hublay ye ke pi we baru ke bakpet ya gane ka program bat kumju epi ki hep ke baret hakakerteng ke bathiam tam ju twai ju ye Jesus Christ te hakani ka por nan karena pedeng jofi siya kawing subject bat kata kalong ka Bible la ya kaktian jo blay. Ni kuma fio I kani kaktian ka jo blay pat baru ki jin tho ane wat la ki brio ki tho ane bani on ki scholars ki tho ya kani kaktian ka jo blay re pun ban kaktian ka jo blay ko ong ba kani kaktian baru ki jin tho ane ki dei ki bala prasad men siam da blay kala dengin pe ka shithi ka ba ar shal Timothy ka long ka balai ka dukhat ka ba khat rio hanto ko ong ka jin tho baru ka long ka bala persat mensiam da ulay niyo I kata kate kaba niyo I ba kani ka jintho baro ha kani ka katian ka jo ulay la ni ha kani ka Bible kadai ka bala persat mensiam da ulay bat kam dei kum ki we pat ki je tho khana le se tum ki kot je tho khana pulis kam ki ba mani ni ju pule rai pen ban kani ka katian ka jo ulay kalong ka ba shisha kalong ka bala persat mensiam da ulay bat ada ki pebiru nakasam ka ba shis pa ka khandai pat ka dukhot ka ba shis pa ro phong ye ka tien jo ulay hando ka ong ba ka tien ulay kalong ka ba shisha tin yo E ba ka tien ka jo ulay kalong ka ba shisha ka tien jo ulay kalong ka ba la persat mensiam da ulay na kata ka daw mangi iwe ki ba ngel ani ki khun jo ulay ite ban puli ya ka ka jing em jongi ba man kasni ya ka we ka jing kali kalong balay ni dan kam bat puli ka tien ka jo ulay yang hang nila abang lihat si banyu ishibun ki benta lihat sila dengan pet ni ishibun ki benta la ni ishibun ki mat balai bangi dan kamban pule ya ka ketian ka jo ulay reha ka ni kapor an chubatai ya pi tang lai teli ki
mat pali bangi dot kam ban puli ka tian ka jo le ka benta ka baning kong la ne kamat ka baning kong pali ni dot kam ban puli ya ka tian ka jo le ka long na mara ba ka tian jo le ka long ka chimbam ya ka ban siam jo ngi la ni la ong ba ka tian ka jo le ka te ya ka ka jin long man siam jo ngi we kum ki bang ye la ne kum ki kun ki jo le kata ka jai ka bani iba ta dangin pedro ha ka gospel jo Matthias kalonong ka basaw bat ka khot ka basaw turu ka ong ba hantu ka tian ka jo ble ka ong bom tang ta pu hi ba un em ubrio re da tian ma ro ki ba mi no na uble kata ka jai ka bani ina kata ka daw ni ha ban puli ka tian ka jo ble nang maraba ka yarap yang ka tei ya ka jin kem ka jin long man siam jo ni te kum ba ka jin em jo ni ba man ka sniru idan kam ya ka jin bam idan kam ni jin bam idan kam kum ka ja ki so juhur ta ki jin bam baro kanang ba la pante yang ka met kanang bangin yo yang ka met ka ba kwai pakhia ba kan pen khlan ru yang ka bor met jongi idan kam ban bam ki jin bam ka jikim jongi ba man ka sni pala dangin bam ni ya ki jin bam kini kitchen bang ke bate ya kamet le si ka jin jongi le se ngin telot no lani ngin yo pang te kata ka de ka bang yo i ha ka jin jongi ba man ka si kum ju ru ha ka ju ru kom la da ngim puli ka tian ka ju le le se ngila ban du no kata ka jinglong man siam jongi la ne ba kata ka jinglong man siam jongi ka wat ngin nam la ru ban ya chakran ya ban chakri yo try pemadan ka to ka jingruai jong ki khna bo ong kulia bible tuai man ka sni kana ba ka jing em jongi kan nang sam te kata ka jai ka badan kam ha ka jing em jongi ba man ka sni te ka wai pat ka benta ka ba ar bale ba ni dan kam ban puli ya ka ni ka bible la ni ka tian ka jo ulai kamat ka basan bale ni dan kamat puli ka tian ka jo ulai kalong khnang bangin omli apo ya ulai khnang bangin omli apo ya ulai dan ngin pe ha ka sam ka ba shispa khat khandai ka sam ba shispa khat khandai ka du khat ka ba khat we ham tu ka ong kunu ka ong ala ri khop ya ki tian jong me hala ka dong nuot khanang bangan ong le apo ya me ham tu no roi sam ong ala ri khop ya ka tian jong me ka tian jo le hala ka do nuot khanang ban ong le apo ya me ka khanang ban ong le apo ya le te ha ka jing em jong ni ru yo ye bala da ni don ye ka tian ka jo le ha ka do nuot jong ngin ong le apo ya le te ngin ong thok ngin ong squar na da ni num le ke nu ka pasnio le num le ya ka nu ka jing bam man te namar bangi don ye ka tian ka jo le ai ko bangi yo ye shadan khna ma ke ba kita ki kena ki basak la ye ki keme ki pa kim ko mu ye ki keme ki pa la de keme ki pa ki seneng la ni ki pa jing pa ting ting ki kim ki sak la ni ki tam seneng ye ki keme ki pa rei pen ban yo ye ba la da ni don ye ka tian ka jo le i kan mau ko ba ka tian jo le ka ma na ka to ka chi thi shaki Ephesus kalau nong ka ban reu ka kar ka ban ko ba ka ko om ba phi ki khun to ko mo ya lagi kami ki pa utrai na man ka ka long ka ba di ken pat bu rom ru ye lo pa ba ka kami Muslim ha ka per thai man ba ha ba Muslim ha ka per thai te kata ka de ka ba ka bangiyo ini siapa ngito ni katin tu le si kumpi ki kana ki barret ni ki hap ki barret habar ki kan mau ka tin ka tu le firi khop ya ka tin tu le ka do ro tu bi ka bar ki nong ki kana ki bar ki sni ki nong ki kana ki ba ko mu sneng ki nong ki kana ki ba ko mu ye me pa ya se habar ki pha jin pha ai pi la ye habar ki pha ye ban le ya ka no kam te kata ka de ka bangiyo ini haban ri khop ya ka tian ka ju le ha ka do ro ni padan sak la e kemi pa tam sneng kemi pa kaman om te ka ki kemi pa bas no si re ban le ru so si te na kata ka daw han ni pa om nu ka om bang ni te ban ri khop ya ka tian ka ju le khanang bangin om le pop ya le te la tawi ka nuksa se la da pet aka jing em jong jisu ya ila da ni pai sha ka to ka pastor jong ma ka yos ka no ka
basau ka tuhan ka baning kong ter hang tuong yu kumno ba yu jisuru la pensyai da usaitan teng yu hadian ba jisu la sha chi sa kusni sa kunien yu ba yu ba jisu la tangan Teo setan pak lawan ya kaban pensyai ya jisu hang tu lo ong kuno ong na demi long kun so play tu hukum ya kini ki mau bagian long kubu ten reu jisu pat hang tu la ong kuno ong tang do kubu bo yang urian rei dan ketian baro ke bamino anak syutur so play te kata kade ke bagiu i jisu ukren dah ketian ke jumlah bat ha kaban yo i setan saya sempat pula sedang yang kaban pensyai biang ya jisu tu orang ha kabahar ha kasian kabahar bat yo i ba setan lah sedang ban pensyai biang nang tau la ya lam ya jisu halor jong kanong ba kabakuai nang tau la de kuno la ibu ya jisu hang jerong hang te halor jerong jong ka temple bat ni yo i la ong kuno ola da melong kun jong ublay ong tu penuh ya ladi namar balai namar la tho ana baki angel ken sa ki an pan hukum ublay la hukum ya ki angel sapam jong me bakin ra ya me halaki ti bayo me jentut ya laki kejap ha umau ten rei pun ban jisu hamir ha kasian ka baharu la sedang ban keren ya kaktian ka jublay ong kuno o namar la tho met om tunju ya utrai ba ublay jome dia sesimpat ha kasian ka balai ru setan la hukum la ong bau setan ru ulayalam rasam pensyai biang ya jisu ya layalam jisu halo ulai lum bajrong bala penhi ya ya kahima terhei baro ban ya ki baro la penhi ya jisu anta bar la ong kuno setan ula ong ba ya jisu ong la mendam bat mani ngan ai hami ki baro kami ini baro ketong kijone rei pemban i ba jisu ulang keren ya kaktian keren yang kaktian kejo play ong na balat ho men mani ya utrai play jome batang ya uhi men sakri teng i ba laisien saitan ula pensyai ya jisu rei pemban jisu la job namar balai namar ba keren la kaktian kejo play don ya kaktian kejo play dia kejo kerupong ru mangi piwe habangi hoi kun kibriu ni machibun kita kijing syak pensyai ni kijing syak pensyai setan wan ban pensyai aga jing em jung ban man kasni rei ban habangi don ya kaktian kejo play enyo i bangila ban yale persyak ya setan ban setan mahap an pet no namar balai namar ban keren ya kaktian kejo play ni don ya kaktian kejo play bat ni recop ya kata kaktian kejo play ha kajo luan jong ingin omle kanu kapap ngin omliat hagina kijing pensyai namar balai bangitan ya kaktian kejo play dia kata kadai ka bangil iyang tu ha kadai ka mat ka baar mat ka balai balai ni don kam ban puli ya kaktian kejo play ni don kam ban puli ya kaktian kejo play namar balai namar kaktian kejo play kalong kajing syai ha kalenti jongi kalong kajing syai ha kalenti jongi dia ni badan shibun kibriu akan eka percaya ki sedang banle ki kam ki basniu ki sedang banle ya kapop nanta ki sedang banle ki nuki kam paman namar bale namar ba kimnya ye jisu kim padiang ye jisu kim dan ya kaktian ke jong ulai ha ka jim jokki nrei lada kini ki buriu ki wan ha ba ki yo snow lese lemba ki jinia lak ma jadi pastor ki nong ya lak evangelist ha ba ki lek menyalak ya kaktian ke jong ulai ha ba kini ki buriu ki yo snow ya kaktian ke jong ulai ka kapen kendo ha ba dok jongki nang tawa lagi em ha kata ke jim jongki lek se kapop tani ha kata ke jindung penban ha ba ki yo snow ya kaktian ke jong ulai kamu kapen syai ya ke jingwan jeng perkhat jongki pananta ki smutu ialah dia bagi long ki nong pop nata ki wan ban pai syau ulai ki wan ban tiang ya jisu ha ka jong nur ke jongki bat ki em ke jing em
kabang bahagi em kecik em bahagi no kita gijin long rem jom ki baru ki no kata kapok baru namar bale namar bang kilai yok snow ya kaktian ka jom belai ka kata ka dei ka badan kam ha ka jing em jom ki ba ki don ru ki brio ki ba du jing men ki don ki brio ki ba lesi ki snow bam dan lap da ko ngoi pat ha ka jing em jom ki ba ki sedang bang le e ki kam ki basnio te ki snow ba om dan manu bala banyarap ya ki rei pen ban nio i ba habadan manu ba keren ya kaktian ka jom belai habadan manu ya selong ya kaktian ka jom belai lani habaki yo ban pule se ye ki ki kat din kedok ma habaki ka batho syapang kaktian ka jom belai te habaki yo semua kunta kamar lagi haban ki pule kaktian ka jom belai ru kawan ra ya ki kata ka jing kemen kawan ra ya ki ya kata par ka jing kemen ka jing sup ha ka jing em ka jom ki te na kata ka daw yo i ba kaktian ka jom belai yo i ba kaktian ka jom belai ka dong ka jing shy ya ka jing em ka jom ni par la da ni pet hang to ha ka sam ka ba shis pa khat dai ka du khat ka ba shis pa sam hang to ka ong ba kaktian jom me ka dong ka sharap ya ka kejap ya ki kejap jom ni ba ka jing shy ha ka lunti jom ni te kata ka te ka bang i ba kaktian jom me ka dong ka sharap kaktian ka jom belai ka dong ka jing shy ya ki kejap jom me ka mat ha ba ni puli kaktian ka jom belai ka mat ka pensyai yani ka kayalam yani bangin yat ha kata ka lunti ka jom belai kayalam yani bangin em ka jim ka ba ha ka jim ka ba pen snow ha ya belai par kata ka te ka bangin i ba kaktian ka jom belai ro antu la dangin pet yang tua ka ongkunu par ka long kata ka jim syai ha ka jim em jom ni ya si ba hamni ka ongkunu biang la dengan pai biang ha kan dia ka sam chis pa ka khandai ka du khat ka ba chis pa sam ka ong ktian jom me ka long ka shara ya ki kejap jonga par ka jing shai ha ka lenti jonga te ne ya dia ba la da ma ai nuksa le se menta ya ha ka badum ha ka jing dong jong ka miet la da ni ya la da nyim ton ka nu kan ni jing tebe ting wala ne ke no ka torch ka torchlight da singi klamra ya ka torchlight ka mania ya ka badum ila ban or ila ban thot la ni don hayeng la dangin penme ya ka light ka buat ba la dangin ya ding ka jong kata ka jingdum ya singi la ban tungku sini satai ila ban or ila ban tulon namar bale namar ba kamdon kata ka jing shai repen ban ha bagi penme ya ka light la ni ha bagi tube ya ka torchlight ha bagi ya denti ka buat ba ha bagi habangi pendon kam ya ka di ke jing shai la ya ka torchlight la ni la ban ong ya ka syarak rumah salong kedong ki pendon kam ka syarak te kam buat bam nila ban yo i ki baro ki badan ki bawet hakmat jongi nila ban yo i te nila ban ya ban tiar na kita ki bang bet ha ka lenti jongi bang ya ka jo ka rum ru ka tien ka jong play ka pen shai ya ni ya singim la ban tip shai ngin ya la ni kunu ngin le re pen ban ha bang puli ka tien ka jong play ka long ka jing shai ya ka jing em jongi je kan ni ka te ka bang kani ka te ka tien ka jong play patna kata ma kentu ye ya pi we bai ki ba pe ya da ka program da ya pi we ki have ki ba re na kentu ye ya pi ba pi dei ban puli ka tien ka jong play ko ba pi ba me ka jing ba ma ka jing em ka man ka sni khanang ban tei ka me ka phat jong ni yo e ka jing ka jing kya ba ni yo e ka jing khlan ya ka ha ka bor met ka jong ni te kum juru ha ka jing em jong ni de ban puli ka tien ka jong play khanang ba ka tien ka jong play kan long kata ka jimba ya ka mensiam ka jong ingin la ban nang san na ka por ban ngil nang la ro ka ban sakri ya play ha ka jing em jong ye ba man ka sni tengin puli ka tien ka jong play ro khanang bangin ong le pop ya play par ka we ka bentar mata ka balai ni puli ka tien ka jong play namar ba ka long ka jing shai ha ka lintian ka jong ni ka kata ka dei ka bang yo i ha ka ni ka por te ashua ban penkut ya ka ni ka tien ka jong play te nga tentu ye ke piwi ke paiwe ki hep ki bariat ba phin puli ka kne ka tien ka jong play
pule ya katien ka jung pule na ka ne ka sam ka bashis pa khat khandai ka to khot ka bashis pa san sam shis pa khat khandai ka to khot ka bashis pa sam te ka kum ni ka katien jong ni ka long ka sharap ya ki kejap jonga bat ka jing shai ha ka linti jonga sam shis pa khat khandai ka to khot pa shis pa san ka katien jong ni ka long ka sharap ya ki kejap jonga bat ka jing shai ha ka linti jonga te kan puli ya kan ka to khot bible pananet kan long ka jing kui wi pi we bat kan puli ha kan ka tayo ba ro tayo kan puli lendat ya kan ka to khot bible ya kan ka por kan shulai patuai lek pan ayu e ka tien ka jong le ha kan ka por tangan wai kan ka por hallelujah play junga ngawan ya ka ban shu ayu e me ka twai jesus we ka twai a play junga twai ka ne ka por ka tam ka pa play junga twai ka tien ka jong me ka pa play junga twai ba ka ting em ka jong ka twai jesus ni e ka twai jesus we ka twai a play junga ban puli ka tien ka jong me ka twai na ba ka tien ka jong me ka long ka jing pam me ka men siam jong ba ka te twai jesus ka jong long men siam jong ka twai abani e in trong in sliang ka twai jesus we ka twai ban puli ka twai ka tien ka jong me ka twai ban kusam snya sni ka twai jesus we ka twai rab lai jong ka tien ka jong me ka twai jesus we ka twai ban puli ka twai inom le ko ya me ka twai jesus we ka twai re ab lai jong ka twai ba ka jing em ka jong ka twai in em ka jing em ka pen snow ha tang ya me ka twai jesus we ka twai na ba tien ka jong me ka twai ka long ka jing shai ka twai ka linti jong me ka twai jesus we ka twai abani puli ka tien ka jong me ka twai jesus we ka twai in snow tu ka twai banya e ka linti ka patei ka twai ka panin le twai ka kum ka man ka jong me ka twai jesus ya na ringi we ka twai jesus ba ro ka twai ki pape ka ni ka program ka chuki have ke bare ka twai bangin e bangin drama bangin sliam ka twai ka ban puli ka tien ka jong me ka twai ka nang bangin la ka twai jesus we ka twai ban ye chu shu ya me ka twai ban shakri kham hai ya me ka twai jesus we ka twai ma tien ka jong me ka twai jesus ka play jong ka twai jesus na ka sam ka ba shis pa kan khandai ka khot ka ba shis pa lai ka twai jesus we ka twai ba ka tien ka jong me ka twai ka long ka pa play jong ka ba thiang kum kam ngap ka twai jesus we ka twai ba ka em ka jong ka twai nin e ka twai ban puli play jong ka tien ka jong me ka twai jesus we ka twai ban play jong ka bangin nang puli ka twai nang thiang ka twai jesus we ka twai bangin nang ku ashu shu ka twai jesus ban puli ka tien ka jong me ka twai na ba ka tien ka jong me ka twai ka jong ka por ka twai jesus ka ban em ka jong ka por ka twai play jong ka twai ban ya long ka jong em ka jong me ka twai ban ya agal miti ka patay ka twai jesus ka burang chu waro na ay ka tang shone hagatem jesus amen play shun to play play shun ni pibal ka penye ka program problem ang kerku ya ka jingem ka jompi ka man ka sni tiga da flay ma di ka jing kerku lambag ni ki program ki ba pair sumpa ya ka ban subscribe ha ka channel but kum juru ba pin like but la ba share ni ka video shi we pat na ni par lok jompi amen